Jingsir mensiam ki nongsong snong namar ka jingsenjor utawa BSNL bala supni yang klem trekamsu labon bon snem haka artarik nailur arjar pusaw ka Joint Action Committee JAC seng samla bat senglong kumi na umsaw nongbri riboy district kala berngem ban penprahi utawa lada ka company kamweng hapo lai pusngi lapni yang yau teu towo na do usnam arjar nyau da ka company BSNL hagatei kasnong rai tang hadian katu kanisnam ka company BSNL kampenon kamsu yau teu towo bat la susa klem da penon kamsu habakren sikilap thai kubor ki nongsong snong kilaong ba ka jingdon teu towo hagatei ka jaka kala wanra ya ka jingsir mensiam ya ki nongsong snong ki basa marjan namar teu towo umlong shu ubrang skem bat ula ban klem ne hap no na ki benta bala senjor hakanu kanu kapor khamtam haki poslap lani porbe ka eryong bat nakaliang jongi ka JSC balada ngin aipor sibnai ya kane ka company bakan launo yo ni tawar lom kumta nakaliang jongi jong kaseng ngin le ek don kam lada company kam lau ni tawar ngin nakaliang jong kaseng ngin IT ya no ki company ki bala ban lau ni tawar hakapor bawan labba ka eryong kabdu ni ba song basa hania rujong ne tawar ngidap daga jing singting wat banthia bandem ru ngidu teng teng bar simit ngim yo thia namar ngi septing yaw ne tawar yo ulong kumno hasting mit teng teng wat ban bam gajaru ngi singting henry ngi penpau ke jing sungu yaw blai obla don rangkat tina kaliang junga kum ganong pre agan wadi nga snow shidom nga snow shifting hamtam ki kinong wan lane ki beneficiaries ki badon hangne ki detang hapo andrusnam bat kilong kemi ki barmen tel daja ba la kumno hamtam ki por ba wan gensan ka eryong lane ngimla ban tip ba ka jinglong jong kini ki tiar jong unyo tawar kila ban hapwat hapor ba bom don eru tiga pen uslai ke penjenjar ting di beneficiaries habalajur uslap lane ba lakhi garyong na dudang step impression watang ban wan sim ya ka baha ka benta jong kinang nena senta namar ka jing septing namar ba uni utawar ladangi don su ong mentra ladangi wanang tai nakmat jong kaying mane habadon ka leer uni utawar ngilayo sngaw ba la sawa kum ka eryong giba pli gi beneficiaries la jaka bakin wan sana senta ki haban wan lekhai no sigi gi jongki te kani kalong ka jing siam ka jing lap ka jonga kum ka nong trei hapo kani ka agano di sentar ka badon hasenda jong ne utawar te wat la ngayo ya kita gi jing ru henry kalat kampli te ha kani ka si kalat kalapli tingis ngokumen sibon bat ke ka ba ngipen pau sya ngilaban ong ipen pau sya ka perthei haba ka pau ha ka mobile kalong bakala pau sya ka perthei dengi kermen baka babahakan sawan no ha ka sinong ka jongi tang kini tin ba kendiat publish abang kong na shifting ya ki kulung kena ki sungkaya kane mada mara pedeng ke jingwan ka riong ngit kumen elektron sikamat adon ki shifting bagi tegi not bi sepru ba don nang ki saja lamar kata ngadai uruba ubai i jengai namata kalawe namata tukung di sim tegadon gawe kapor ha ka bagi ni kinong snong giba marjan jong ka ni ku tawar kadon gajing sngo shifting gajing sngo red mensim ha kapor khamtam gi benai gi bagi ke eryong gi minut ye banthia hane ying gil hab ban phet no ne gi ying gi jungki ban leksa kham se jengai de gila thoru ya ka komplain siya kaliang jong kabalang de kabalang adin bakalayo ya kata komplain kala sim ya kena kam kila lech po office iti sa Shillong po BSNL bat ngila ya khot iki ban ya syong meeting ang ne kila khot iki ban dismantling no ya une kena kaliang jong ki man kapor ka bangi kendo ngin kren ki ongin le no de hadu menta kimle kena kaliang jong ka government mar BSNL de jong ka government ki officer ki ong makum ka balang pide ban siusan pe wajar dan nakaliang jong kabalang ngila menjur ban siu ya kasan pewajar ban ngila thoro ya kasyet ban IT syaki dan nakaliang jong ki apswa giong daladang baklahu ban April nakaliang jong ki officer jong ka BSNL badu kontraktor kilawan hangne ki ong ban dismantling no yaune dan nakaliang to kontraktor bat kine ki officer kil ong ba hakapor bangilaw yaune towar pide ban ICT kini school
si benai tingi nakaliang jong kabalang ngabedon to por ngila sim ya ta jing kit kli ngini kren sya di office bat cha sinong barok ba ngin katpat ya kanega school bakin ai shuti te nadu kate ka por hadu mentaki kleman mi ya isu te gidon kitiar gi baram dor kanega office hamal ka por bagi wan gi lara ya te kitiar gi kabel ki bateri gi barok te ya tu tala jong ka teru ngilabat nomor rimsha syu ya kabakin ratu ya kini gi tiar juki te kane ka de ka ying jong ka sang kintai snong te kane ka de ka ying jong school jong ka ICDS ka sa center 1 kane ka government LP school te kane ka de ka dorbar hall te hangne kane ka madan ka de ka jaka ka bangile ka function man la kasnem nakaliang jong ka klop nakaliang jong ka siit bat kamtam ka dorbar snong pajba te nakaliang jong ikum ka balang ru ngila menjur ba kane ka company la ka government bakan weng no mardor ya une utawar kenang bakan light ni ka jingma ya kinong senong Kaya ba nakaliang jungi ke sinong nakaliang dengar urang ba sinong ala libu dapat komplain dari kim le AA bat bagi lawan pejiru sisin ngang ya dan lang i bagi tegi skriu ke badan hati baru kila bun ke lus kila apsi syai ke jingma kila da kane ke BSNL company lada kam sim ya ke jingki klik ban pen prakloi na yaute ka jimen sau bat ka jingyap kala ap lupa kena kaliang jong ni ka sinong lada ka company hikan nom le AA ngin sim da ka wipat kar kompor khat lembau pa ni sinong lada de ban pen prahi lan ne ban le da kumui patang ban weng no yaute u tawar kum bagala kular man shwa kamle kumta je lada kala sim khia te u tawar unam dan shu nomor ba kajing trikam ju na do menta da la jan de khusna mum trikam shu kala de ban weng no hi mardor te lada ka company sachisin ngan ban lada kanom wan weng klo yo te ha ban wat pat da wi pat kibor ki bala ban weng no sindan knang ba kanom ni kano kajing ja ka susi tang na ka daw jung te tawar kitang kini ki bangadan bonong tenga kerpat ki perlok press bat media lengba kan kajing wan tokit kejing wan pek banyak jeng pi ke ba filap ngan kan pen kendit benriu ya ke company ka babu yu te kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 don jige dei kumno yo iya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamen knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamen but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne e nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upajba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya